U Chairman jong ka Meghalaya State Planning Board, u Bah Metbah Lyngdoh, hynnin ka sngi u la ong ba ka board kan trei shitom ban noh synñiang na ka bynta ka bha ka miat jong ka jylla. Hadien ba la pynïaid ïa ka jingïalang ba nyngkong jong ka board, u Bah Metbah u la ong ba ki la don hangne ym tang ba ki la shah thung kum u chairman lane ki dkhot jong ka board, hynrei ki don hangne ban noh synñiang na ka bynta ka jingkiew jong ka jylla. U la pyntip ruh ba kane ka jingïalang ba nyngkong jong ka board ka long ban pynithuh bad ka sorkar kam pat ai kino kino ki jingpyntip na ka bynta ka jingthung ïa kiwei pat ki dkhot jong ka board. U la ong ruh ba kin sa khmih thuh bad kin sa ïakynduh ïa u Myntri Rangbah ban ïakren halor ka rukom treikam jong ka board bad kumno ban kham pynkhlaiñ ïa ka. We are here not just because we have been appointed as members, chairman of the board and members of the board. We are here to contribute to the welfare of the state. We are very committed, and I'm pleased to inform you that both the honorable members today who are the co-chairman of the board have, you know, said that we are not here just to enjoy the perks and facilities of the government whom they have been appointed as the members of the board, but we are here to contribute, and we will ensure that we will do so. U National General